snam. U Jisu, ka map ki pop jong nga, ka map ki pop jong nga. Don bor ha ka snam, don ka bor ha ka snam. U Jisu, don ka bor ha ka snam. U Jisu, don ka bor ha ka snam. U Jisu, ban map, ban map ki pop jong nga. O jingpynkhiah, jingpynkhiah ha ka snam. U Jisu, jingpynkhiah ha ka snam. U Jisu, jingpynkhiah ha ka snam. U Jisu, ka sait khuid phar ïa nga, ka sait khuid phar ïa nga. O ka snam, o ka snam. U Jisu, o ka snam. U Jisu, o ka snam. U Jisu, ka sait khuid phar ïa nga. Haleluya, Trai. Ngi ainguh ïa ka snam ka jong me ka tap ïa kane ka ïew ka Trai. Ngi ainguh ïa ka snam ka jong me ka tap ïa kine ki briew ha kane ka jaka Trai. Ngi ainguh ïa kane ka snam ka jong me ka Trai. Ka tap ka Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ïa ka atmosphere kane ka jaka Trai. Oh, ngi declare ïa ka snam. Khublei ïa phi. Iwei pa iwei baroh kiba ïohsngew ïa kane ka tyndong jingsawa ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu. Kumba nga la ong ïa phi naduh mynne ba ka jingwan poi jong ngi ha kane ka jaka kam dei ka plan ka jong ngi, hynrei dei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba la pynkynmaw ïa ngi ba ngi kynmaw ïa kane ka ïew. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka ïew sha kawei ka ïew, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ïa kaban ïathuh ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei. Namar katba U Blei, katba U Trai Jisu um pat wan, katba ka por kam pat dir, ka dei ka kamram ka jong ngi ïa kaban ïa ïathuh bad ïa ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim. Kam pher, nga tip ba na pdeng jong phi, phi la long ki Khristan, nga tip na pdeng jong phi, phi la don la ki jong ki jong ki balang ki jong phi. Hynrei ngim pynwit ïa kata ka jinglong Khristan ka jong phi, bad ngim pynwit ïa kata ka balang kaba phi don, ïa shaphrang jingshakri Blei. Hynrei tang kawei lok ba ïeit nga kwah ban ïathuh ïa phi ba phi don em ïa kata ka jingïadei kaba jan bad U Trai Jisu Khrist uba long nongpynim jong phi. Kumba i pastor i la pynithuh ïa ngi ba ngi wan na Shillong. Hynrei ha ka jingshisha ngam dei, ka shnong jong nga napoh Shillong, nga dei ka nongkyndong bha, kaba kham kyndong shisha ban ïa ka shnong ka jong phi. U Blei u la sei ïa nga na ka shnong kaba kyndong haduh katta katta. Te lada phi kwah ban tip ïa ka shnong ka jong nga, phi lah ban wan ïakynduh ïa nga, ngan sa ïathuh ïa phi. Te ba ngan ïathuh hangne mynta ngam don por. Te ngin ïaid beit noh ïa ka ktien ka jong U Blei, ïoh ba phi thait namar ba phi shu ïeng ha katu ka jaka kaba phi ïeng. Namar ba ka long kaba eh mo ban shu ïeng, hynrei nga ngeit ba U Blei un ai ha ngi ïa ka jingai ei ha kane ka nohphai sngi ïa kaban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngewbha shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ryngkat bad ngi. Dang mynnin ka janmiet ngi dang leit ban ïalap ïa kawei ka shnong. Bad ba kumta hi ngi ïaid na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Namar ba ngi la kular ha U Blei ha une u snem 2023 ba ngin shakri bha ïa u, ba ngin ïalap bha ïa u. Ym dei ba ngin shakri ïa U Blei tang shiteng shiliang. Hynrei katba U Blei u dang ai ha ngi ïa kane ka met kaba koit ba khiah, katba U Jisu um pat wan, ngi kwah ba ngin shakri kham bha ïa u bad ban ïalap kham bha ïa ka kyrteng ka jong U Trai katba ngi dang sah ha kane ka sla jong ka khyndew. Te lok ba ïeit, ha kane ka por nga ngeit ba shibun na pdeng jong phi, phi la ïohsngew shaphang U Jisu, phi la ïohsngew shaphang u nongpynim jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne na ka kitab ka jong u Amos, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11: Balei ba ba ngi pynstet ïa ka ban ïalap ïa ka gospel. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, hadien ka election 2023 ngim tip kaei kaban jia ïa ka jylla ka jong ngi. Ngim tip kaei kaban jia ïa ka ri ka jong ngi. Nga katba ngi peit mynta ïa ki dak ki shin, kaba mut ba kine ki nongkhang pyrshah ïa ka gospel ki la nang trei shitom ïa ka ban pynjot ïa ki ïing mane, ïa ban khang ïa ki Khristan, ïa ka ban mane Blei. Ngi peit sha kiwei pat ki jylla, kiwei pat ki ri, ki shem shitom haduh katta katta ïa ka ban mane Blei. Kumba ma nga bad ma phi hangne ha jylla Meghalaya ngi mane Blei. Kumba ma nga bad ma phi hangne ha ka jylla ngi ïoh ban shakri ïa U Blei. Ki shem shitom haduh katta katta. Ngi hangne ngi dang long laitluid. Katba ngi kwah ban shakri la ngi shakri ha ïing mane ruh. Katba ngi kwah ngi shakri ha ïing ruh. Katba ngi kwah ngi shakri ki ïew ki hat ruh. Katba ngi kwah, namar U Blei u dang ai ïa ngi ïa kata ka por kaba kylluid. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kynmaw ïa kane ka ktien kaba nga kren ha kane ka sngi. Hadien kane ka election ngim tip kaei kaban jia. Hynrei tang kawei, namar ba U Blei u ïeit ïa ki mynsiem kiba kordor, um kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Ngi